Takapor kala biang ka bangin Sdang no jing sekri jungi ka no pais ngi ya ka jing reki jungi kunga jing samla balang Presbyterian Malki ya ka youth Sunday bahar usnam ajar alpo tingi pening Sohkhia ya ki paran ketkam i pastor in charge ng kabalang ya ki no sibenta Kyrpang pastor Dr. B.R. Sohkhia belong i venigi senior pastor ng Church of God ya ibadan ke kubur iban sama pening jungi kum kun samla hakan ka sngi hakan ka jingseng youth Sunday jungi hakan ka snam ajar alpo tekum ka jingseng samla i pening sobaharu ya phiki para samla ki badan hekiyeng ki sam jong phi ki badan pat sikwe pat ki jaka tre jong phi kalong ni selong kalong kiwe ki district jong ka jala ka jongi bakum jur sabar jong ka jala ka jongi ni pedang Sohkhia phi sakane ka jingeseng youth Sunday ka jongi ngi scam ba ble undan ka lebat ngi kan ka por kurkuru ipi ba phi asngo ka khubor namba ka jing sekri jongi ha kan ni ka no phais ngi kum ka jing samlaru ngidan ka moto ka baong atra jisu pentamai ka balang Sdang nanga amen haman nawa Sdang ka jingeseng ngi jo ong ni ka moto ha ka sol jong jing Duwai te kumtang kerpat ipi barok kat kebadan ha kan ka por bakum jur hing sam jong phi ngi yang lang ban ong ni ka moto ha ka sol jong jing Duwai dengan yang lang barok atra jisu pentamai ka balang Sdang nanga amen semua pencong tungin pendam na jing Duwai kukpan sing ba mneng long bukut ka teng jome wan ka hima ka jome long ka ban ka jome khandong ba mneng ya ingut metrai ya ka mamela ka khul long ba ki snam ba kum yu de ma snam hi bor snam ya ka bangina banyai benyeng pendap ikam ram mungi watla kidang ka jing thut namba kini ki jing perbet jong ni khunyen jong pang de mem sim la ino engi bangina yo ban pendap ite ki kamram pat kat kum ka jing peten ti ki jong me dal ke ringi ba mela lam engi ka bangila pat ya kan kelat ka bangin kiu sing patang jume kumni ya ka bangila am pendep ini ka kamram ka bangila man ya lap gospel jume lamba jing sekri jungi kan ka por kamtam ya ka bangila man pensapeng gospel jume lamba kan jing sing youth Sunday jungi lamba kan YouTube channel ya skam di jing playlat plenty jume wala kadang jing khanglat ka bangin sekri lang ai kieng katang jume dei me abe ini kelat ka bangila man pen poi pat ya kubur ka jume sku bon pat kam sim lai thu emer kum jo kerku ini kepor ya ka jing sekri jungi nadu yang ngau bapnyai ka jing seng ya kino sementa baro bakam tai pastor ban sam kubur pring jungi skam men Pynkyntang ngi we pi kana ke ke baro bangin pendap ini kepor kalong nam ta ka buram ku jong me sno ble ju pa jung pom ni pan ni baro ha ka ketang jong disukresru amen ka program makani ka no phais ni kalong ni I organize long Celene Nongbri nginyo ay ka Jingainguh Sdang Duwai na iwe ni samla rang ba jong ka balang ni Mr. Donbok Warjri hading kita ngin yo ka special number ni Miss Cynthia P Shongwan but I Mr. Damanbha Disiar ba hading kita ngin yo ka Nongkren na Reverend Dr. B.R. Sohkhia ba hading kita bat ngin suyo ka Jingainguh Duwai tingin ya chaprang ka jing sekri jungi ka ni ka por da ka Jingrwai ba saus pak hatway ba sans pa apun rio na ka barim yang scam banga don ringkat nginirwai baro santri kat lem khores ka Jingrwai ba saus ba khatway ba sans pa apun reu hey gila kumi kalama bakawe hane kinong yarap ki lahajan ngem sajang geleng yes kem bangato
Kerpat ya Mr. Donbok Warjri subha mai lam hingi hakaba polis dang mat Duwai. Sohkhia bangan Duwai tungin sya skor tin ke jong blai ke bangila ban syam na ke gospel Yohanes ke nong ke bakat nyau ke dekat ke bakat saw bat na ke stiu jakom ke nong ke balai ke dekat khat lai terter ki kitien ki bong kum ni ya kata ka kitien jong mi nga la ai ti haki kata ka pertai te kala syun ki na bakim long na ka jong ka pertai kumbanga ngam long na ka jong ka pertai uai ubastat bat ubas sempang hapdeng jong pi tu unda penpau da ka jinglong babha jong u ya kita ki jingle jong u da ka jing jamnut ka jing start Henry la rapidon ka jing pihun baktang bat ka jing pnesat ha ka donut jong pi wat yalam ler persya ya ka jing sisa kani ka jing start kamlong kata ka bawan hiar na jrong Henry ka bakenja pertai ka bakenja do ka bakenja ksut kan na marhaba don ka jing pihun bat ka jing pnesat hang ta don ka jing kiwin bat ka jing le sniu baro Henry kata ka jing start ka bana jrong kalong ningkong kabakut onda kumta kabasuk kabasya jamnut kabanget kabadam da kajing isnai bat da kiso babha kabaklem nyau silang khaman bat baklem arsam tiya uso kahok labat kajing suk ya kita kibapin yesuk ubleun kurku yakini kintin berapuli bat syaskor tunginya pendam nang kajing Duwai Kukpa jungi buhab neng long bakut ke kerteng ke jong mi wan ke ima ke jong mi long gaman ke jong mi hak hendau ke mahab neng ji subiit ni sngo kumene bakum ke jiseng samla me pelingi keni kalan kabangila ban rakhi keni ke youth sunday lengba keni ke online service ji subiit ni penpau ke jing sngongu ke jong mi nam ta ke jing kerku ke jong mi kebami melari meladam lakir hakini kisngi bat kipor barok kibalnya bat bangilong kum ni ke mangilong kum ke jeseng samla dei da kejing iet ke jong mi kejing ai ke jong mi kejing ba ke jong mi ha kejing im ke jong mi
Jisubiit ngiwan kani kapor ban aingu emi hapedeng jong kani kaklam me pelingi kani kalat bangila ban syakri emi hakani kaklam ngimat ya kijing kibabun kan pa hapedeng kejing ya lenti kejungi ngimat ya kejing duk kejing kerdu ya kejing pang kejing sistem bat kejing yang ngiduai ken jisubiit bala da kalong ka mon ke jong me menweng no ya kani ka klam na kani ka ri ka bait ke jongi basa sitin pat ngilong ki beri ki balaj luot ki bala kham tam ki bala ban kieu sya ka yeng ka bakentang ke jong me ban syakri ban jaro ban pendon buram ya ka kerteng ka bakhut ka badan bor ke jong me jisubiet ngida duai bami men sngoba ban kerku nadu kinos ki doktor bat kiwai pat kibadan mata khamat ban yelek persyak yakni ka kelam ngidawai bami men sngoba ban ai kejeng start kejeng sampang aki apakila ban penbet penbiang ban ai kejeng semar ka batam nak menta ki peramen sim ki bayo yakni ka kelam ngidawai nam ta kinong sencar bami mendas ngoba ban ai ki kejeng start kejeng sampang bat yarap iki bakila ban pasami bakila ban sencari kani kari kejongi hapedeng kejing suk kejing kemen jisubiet ngiduai bami men sngoba ban kerku yala kejong ke balang ya ka bami melaseng halor ni ulum ken mau Kyrpang nadu pastor kita men pesan ki dikot komti balang te song iki da kejing iet kejing sngutu jingmut kejing long kowai bat bakila ken pa bakum Nongialam bakila benang penyak caprang ya kekam ke jong me kerku ki kam ki projek ki ba ke balang ke don mantere ba ki naman roi kerai na ke benta ke buram ke jong me ngiwan ukan jisubiet banduai Kyrpang nam ta ke jasang gentai ke belong ke keti ke mon ke keti ke diang jong ke balang bami mendas ngoba ban kersan bor ki ken mau Kyrpang na du Nongialam ai ki ya ke met ke phat ke besat ke baklan ai ki ke jing start ke jing sampang hak bakila ken pa ban pentelun ya ki kam ki projek ki baka jaseng kan tai ke don bantere na ka benta ban pen kraw ya ke buram ke jong me ngiwan lu ban doi Kyrpang nam ta ke jaseng kena ka belong ka persara jong ki kunhap na ka benta ke buram ke jong me ngiduai bami men sngoba ban kerku nadu Nongialam ai ki ya ke jing start ke jing sampang kerku ya ki kam ki projek ki baka jaseng kena ka don ban terai ken pa nak menta ban pen kraw ya ke buram ke jong me ngiduai Kyrpang nam ta ke jaseng samla ngiduai bami men sngoba ban kerku nadu Nongialam ai ki ya ke mensim ke jing iet ban terai ke kam ke jong me ai ki ke jing start ke jing sampang ba pedeng kini ke jing ke bangi ya kendu anda ke jaseng samla kan ja caprang kerku ki kam ki projek ki baka jaseng samlar ko don bantarai bakin naman roi kerai nak menta ke buram ke jong me ngiwan banduai Kyrpang nam ta ki prasamla ken pa ki babun ki badon nak ni ka snong ke jongi ki bambang su ken pa ban puli ka ketin ke jong me ki bambang su ken pa ban wat ya ka khamat ke jong me ki bala sate marau ka jing sngoba ki babun jat jong ni ke pertai ngida duai ken jisubiet ba me men sngoba ban keren ki penya kendu yaki bat kering yaki ken pa bakila ban wan pai pat syakasem ke jong me jisubiet ngira duai bami mendas ngoba ban kerku Kyrpang nam tak ke jing terai jong jesang samla baling ba ki peram ki babun jong jesang samla kinla ban wara ya sibun pat ki mesim kam tame ki prasamla ken pa ki bala ban jan sami hakisngi be ki por ke jing im ke jong ki ngiwan banduai Kyrpang nam takawai pakawai kerempai yang Kristen bami mendas ngobaban kerku Kyrpang kerku kan paiki tesong ya ka wai pakawai kerempai yang Kristen da kajing iet kajing snotu jemut kajing ilang kawai bakum ke balang nginla ban penpau ya ka burom belai ka jong me ha kajing im ka jongi ke baman laksngi ngiwan banduai Kyrpang nam takani kapur bami mendas ngobaban yalam yang nadu ke Sdang hadok ke bawai no kena kejing syakri ke jongi kerku kinong simenta barok ki bangin yo sngo kan pa ki banta baper bat ngida duai ru nam tau syakri ujong me ubodon ka kubur
ban sama pedeng jongi ai bakani ka kubur ka bangin yo kan long ka ba deipor nam ta ka jingim ka ba kenjam sim nengkong yang abat yang hilang baro bakan long ka jing thau thamai ban nang ni sakmat nginang ya nakamta ban pen kraw ya ka buram ka jongmi ami kan ji subiit ni Duwai ba mi men sngoba ban kerkui pastor bat ya kaying ka sem ka jongi ba ha ka jing teri ka jongi nang la ban ai ka jing sakri ka janai nakamta ban pen kraw ya ka buram ka jongmi haki sangti ba don bor ni IT ka por barok dangsa maaf isibon kilat-kilat kiduna kipalat bro kiba mi ai syam ka jengem ka jongi kini bro ngidam ngipan ketang utrai bunong penemba ye ya jongi uji sukres mentah siduk kibam jukut ro amen Shua bangin yo ban Pynkyntang ki Jingainguh ka jingsen samlak mapa ko jing sungu ko bakrau ya piki para samla ba ki para bangin wat lang gimna ban ya syakri lang ka jingsen lang jong ka jing samlak bajulong ban ngasni palai ya ka bangila ban ya ai ki jing chau jongi hendre ngi pempa ko jing sungu ko bakrau ya pi ba pila ban poi pan ya ki Jingainguh ne ki jing chau jong pi no ba ki envelope ya ka ba ju sam cho pi ba kum juru no ba ki donations ki ba piju ai ban ka shan ka kam jong ka jing samla ta ngi pempau ka jing sungu ka bakra oi pi ba pin ngai krishani kum ka jing samla ka bangin la am pantalon ka kam jong u na ka ka por ka por ka ba ka jing samla ka don ka bentai ka ban ya no senyang lang ka benta ban kintiu ya ka imlang sa lang ya ka roi ka par ki lang jong ki ni khasai jong ka balang ba ki bentaru ka ba kum ka jing samla ka ju don bentai ya kaban Krishan ki long ying long sem ki ban kam ka jing rap par ki ki kamru khamtam ban yalap gospel jong try ban kan te gospel jong kham shalor te kum ka jing samlang ki paw ka jing pi sin ban kerman ba pinai Krishan ngi na ka ka por ngi paw jing ka bakhraru ya ba ngi lai ban dum ki jing aingut kat ki bangi don hani ka por ban ngi paw pi baro pila ai ya khti ki jong pi kana ma kalong ka jing kerku ya ka jing samla hakan ngi por ngang kerpat wei ni para Nongkren ba khamaswa jongi Mr. Formoster Dohling Sohkhia ban Pynkyntang yakini kinjing show ang kepat i sumaban sim ka bantang jongi tangim Pynkyntang yakini kinjing aingu ublei kupa je baham ning ublei bakrau bor ublei badan bor ublei basong khet ka beneng sijong kani khndo ka bing em ka long ka jing ka jat jong me nyaingu em try gsb ba melakar khuingi ki benta baro jong ka jing em ki jongi melakar khuingi hakaleng ka met kham tam ka jing long man sim jongi melakar khuingi haki kam ki jam ki jing treikta melakar khuingi haki jing puli ki jongi bangi dap da ka jing kemen ka bakra ya me ka uji sbe bangi ngau ko man ong ko man sim jonga tu kar khu try wat klet ki jile bhaju baro Shibanta na kini ki jing kerku ki baba tam ki jong me nyiwan ra ikini ki jing ai ki baret ki jongi le ho ki long ki baret abunu jor ba kita ki jing kerku ya ke ba me him la the sai ha ki jing em ko jongi ke ba malasi ngade Duwai try jis be ba men ngau ba ban bu ya ka ti jong ka jing kerku ki jong me ha kini ki jing ai ba sha ka ni ko benta ba ka ji sang sam la jong ka balang ka pendon kam ya ka ha ki project ki bob her ka long shisha na ka benta ban pen kraw ya kani ka nam bat ke buram ke jong me ban penyar yi telai ke yeng jan ke jong me kanang ba ka jing sakri ke jong ni ye me kan long shisha ka ba pedang hun hak mat ke khet ke jing snei ke jong me ker khui ki tu baro ki beladan benta hak ban no ikini ki jing ai ker khui ki kam ke jam ki jing treikta ker khui ki benta baro jong ke jing em jong ki ho dan na pedang jong ni wei pi wei ki bangim chimla la ban no shikini ki jing ai ki jong ni dan ha ki problem ki bop her ke jing em jong ni ho try jis pe ngabu ti ek ma jame bam ngau bha man nang ya ker khui ki rukum jo ho men weng yi kita ki jing e baro ki badan ha ki jing em ke jong ki nang ba ki la ha ka wei ki si balam ba ki jing ker khu ki jong me ki la shisha ya ka man ai pat sha ka kam ke jong me ker khu kham tam atrai jis be kham tam yo ke ai ke program baro ke bangin pendam hakani ko no phai si ke bon menta ho ke no do ko jing police dang ma Jingrwai ki Jingrwai
ka special lamba kham tam shakri jong me oban yang ne ka porim ta na ka jaka ka bakentang jong me ulong tang breu botlan u breu bomlong am na ladi tu pendan kami u pensle u da ka bor ka jong men siam ko jong me bagi kin tin baro ki ba mi na ka na ka shentu ju ka nam long da ka bor ba ka jing start ka jong u kombre re da ka jing lam ba da ka jing chat bor ka jong men siam ko jong me khnang bagi la sha balong ka jing men tho yangi ki ba ngap ya ka bat ki ba ngap lam ba ka online service strategies bi ka khu kham tam yangi way pi way kham tam ka ni ka si ka bunta kalong ka si ka ba crowd ka si ka jing job thiaw jo me real singi malabu ingi bangin tray bangin le ki kam ki jam jingi baro re ka ni ka si kalong ka si ka ba crowd ba ya rap ru ingi bangin la sha ban pen ka tang khu ya ka ni ka si bangin shakri hok eme ba bangin le ru ya kata ka mon ka jong me ayungan ong ka mat jong me ku jis be shemti belong map ke le jingi baro mi sham ka jim ji way pi way ni pan ke ni baro ka tang try belong nong penem nong suspa nong penjana ya ka ni ka jing em jingi menta da bom chikotru amen Idan saat lagi benta bangin pendep ke jing syakri jungi ni ka no pais ngi ta kawai ke long bangin yo ban yo sngo yo ka khubor lamba I pastor Dr. BR Sohkhia bakum juru ki artli ki Jingrwai Kyrpang yak ban ai diki arngut ki khun samla jong kabalang tekum ka jing samla jisin pat pastor ni pning sobhai pi shakanika balang ka jongi shaka jing samla ka jongi yak wa pila kloi man wan bandan angkat labat ngi akan dikajing sang youth Sunday ya ka pindan ka benta ya ka ban sam ka khubor peng jongi ngi pempau jing sungu ka bakrau ipi apila pedeng ngini ngit scam pindan ka khubor peng jongi kum ki khun samla kum ka balang hi bar ka wei I Reverend Dr. BR Sohkhia ilong I senior pastor jong ka Church of God ang dai hapo Warlarpih ta kum ka jing samla ka balang hi bar ka wei ni Duwai bo blai undan kan pi pastor pi yang kan ngapor ya kan sami khubor bangit skam ba ke barok ba penbet kan ka no pais ngi kan long ka jengker khu yingi kum ka jeng samla kan long ka jengker khu ya ka balang hibar ko wei ka team jong kan ka youth Sunday kan ka snam aja pho ong ha ka perthei hinrei om jong ka perthei ka ba penchong nong rem na gospel you honest kan long ba khat nyau dekat ka khat sao to blai undan kan pi pastor bangit skam ba un kurkhui pi halakas ngi ba halakapor ke shwa ba pastor in shimi ka benta ka jong I ngang pat ya I Miss Cynthia pi Shongwan hadin ka tai Mr. Damanbha Disiar kin sobha ban ai ka Jingrwai Kyrpang ka jong I ba hadin ba dab kini ka argut ki par samla ban ai ka Jingrwai Kyrpang ka jong ki I pastor in sobha ban shimi ka benta ka jong I ningkong ai ngu yu blay belapan la nga ba ki parlok jong bandan ban hakani ka yang ka bakentang ka jong u ban yo ban rai ban yaro nam ta kerteng ka jong u ngai ku blay ya ka program committee jong ka jing sang samla ka bla ibet ban ai hangai kani ka benta bat kum ta nga ai ku blay ka singi u blay ka bakerpang nam ta ki samla ki bad ya ki badan hi ba kum jo ingi ki badan hang ni ba u blay un kur khu ingi ibai pi ibai bat ka kerteng ka jong ka Jingrwai ka bangan ai pi menta ka long ngam long jong ka nadu banga so thu ya mi nga kwa banjang ban pi yang ni hin rei ha man kita ki por soi tan uan ban ben du por ha ka per thei mi bu yang nga hin rei nga
buram kalong ke jong ublay. Amen. Yang atrai kecaba memon pendan kam yang kumbangalong hakik dan jong me mentangadon bankin tiunam yame pendan burom Kileng kabangin trey kam kadawanong trey iduna kaleng korjong mi tu anyan ke langa haban yajun kijeng penwe yang cùng tình đong chính sao hoặc tình trong mi bên cam ya chính nghe và điên ngàn ông ba biết trai tình lòng yang cùng tình đong chính sao hoặc tình trong mi bên cục đà Shakmat nganjang rajin stir ngalom paidin Wan hapling jing Duwai shir kay jing shakin jong mi ngan ra ablay laki jing ren ben ngahaban siya Try to yarap dabon la dingam la Dam bun bagi lang broad basak ma jingkut bashir ke yaki ka amanu yaki ban le yara Bakin yo im ban la naga jing ya Try tân lòng yang cùng tân dong jing sao hoặc tim jong mi bên scam ya jing ye ba điên ngàn ông ba biết Try lòng yang cùng tình đong jing sao hoặc tim trong mi bên cục ta cả bor nên xin shakmat anh trong ta jing stir nganong hai đi lòng yang cùng tình đong jing sao hoặc tim trong mi bên scam ya jing Ngai ngue yo blay na ka benta kane ka kenta jong kane ka sngi ha ka bangalla ya ka ban ya don rang kat lembat pikum ka balang ha kane ka balang malki rang kat lembat pi ki khon samla ba e ja ki bala pen ba ya kane ka program ha kane ka sngi wat la ha padang bon ki jing penwet bat ki jing e komba nghe tiếp bắt nghe ya răng cắt lăng ha ki ne ki sngi lang ba ki bo bon ki jing pen wet bat ki jing pen thot
hagi jing mane bagi jing syakri jong yo trai ai ngo yo blai bang yo ya ka ban ya solang hagane ga jing syakri leng ba gane ka online service ya ka baki khon samla be jong ka balang kila pen beg bat kila pen kra naga benta gane ka por bat naga benta gane ka kanta ngamla khlem da ai ngo yo blai bat ban ai ko blai ro ya I pastor ba e jong ina po jong gane ka balang I Reverend Dr. J.B. Pochna Ibralong ka jingker khu ha ka jing ya syakri ka kam ka jong blai ha ka ri bat ha ka jaj ben reu ka jong lembadro ya phi ki khon samla ba e ki bala khot ngo ba yang aban ya donlang hagane ka sngi bat ban yo ya ka ban penbna ya gane ka khubor baba ka team jong gane ka jing ya seng ya ka ba phila ai kerteng ya ka ha ka perthei henrei om jong ka perthei ha ka perthei henrei om jong ka perthei ya kane ka team jong kane ka jeng ya seng ha kana ka sngi lapan shong nong rem ha ka lenong ka bakhat nyo ka gospel ka jong yones bat ngala shim ya ki sau tali ki de khat ki bangin ya pule ha kana ka por ka menta kum ka jing pen shong nong rem ya kane ka team bas ngau chiang ya ka ma phi ki khon samla lang ba ka program committee phila pen bej ha kane ka sngi ki contain jong kane ka benta na ka tin ka jong blai ha ka lenong ka ba khan nyo ka gospel yones ka de khat ka ba khat sau ha do ka ba khat pra ka ba ong kumne ya kata ka tin jong me ngala IT haki kata ka percay te kalasyon yaki nabakim long na ka jong ka percay kumbanga ngam long na ka jong ka percay ngam duwai bamen shimno yaki na kata ka percay henry bamen sumar yaki na ubaman kimlong na ka jong ka percay kumbanga ngam long na ka jong ka percay to Pynkyntang yaki da ka jing shisha ka ktin jong me kalong ka jing shisha kumba me la pha yanga shaka perthei kum ta ngaro ngala pha yaki shaka perthei to ublei lang bau men sem boko jongo un yo ban persat lang ba kane ka kanta ya kane ka khubor ka ba koridor ya ka ma phi ki khon samla phila jit bat pen shong nong rem ha kane ka lenong ba koridor jong ka testament ka ba chamai kamot ayu haba uji suong ha ka percay henry om jong ka percay kamut ayu haba uji suong ha ka percay henry om jong ka percay ladangin page ha ka bible barok away yakani ka tin percay ngin lab baka percay ka kdo bat ka tau yakata ka percay ha ka ba ublay ulatau daladi ya ka bangishem ha ka kos ha ka kitab Genesis ka lenong ka benengkong ter ka pan ka kedau bat ka tau ya ki brew ki ba im ki ba shong ki ba sa ha ka ne ka percay ya ka ba ublay ula I kata ya ka percay kat hado ba ula ai tino ya lo jong kon balaka marwe kumba la bojing kenmau ha ka gospel ka jong yones ka lenong ka balai bat ka khat ka bakhan reu ka pat ka percay ka banginya kren hangne kalong kata ka percay ka ba kedo lane ka ba tau ya ka percay ha ka ba usoitan ulong usim jong kata ka percay but usen syar ya ka ne rungin shem ha ka ju ka gospel ka lanong ka ba khadar bat ka du khat ka ba khad lai bat ka du khat ka ba lai phoi
Johannes ro hakashiti ka jongu Ukren shibon shapang ka ne ka percay uda ong hakashiti ka ba nengkong ka lenong ka ba ar khat san bat khan reu ka khat pi wat e yakata ka percay lemne ya ki ro ki ba don hakata ka percay ka jeng kwa brai jong ka do ka jeng kwa brai jong ki khmat bat ka jeng sarong thala shapang ka jengim kamlong no kpa henrei nakata ka percay kalong lada uno ro e yakata ka percay ka jingi ka jongukpa kam don sho hau banong yakini ki kentin ki ba uji su ulakren ba lada ngidon hakata ka percay hinrei ngim long ki jong kata ka percay Ujisu umday na ka jong ka percay ngi sngoto ngi tip yakata bat ngila ban sngoto shy yaka jeng mut jong ka ba ujisu umlong na ka jong ka percay hinrei ba mangi ki nong bod ki jongu kham tam hagin ki sngi ki ba menta bangin ong bangim long naka jong ka ne ka percay ka long ka ba pla bat ka ba ban sngoto yaka lemda ngila duai bat pen lejeng mut ban perkat hagi jeng duai yaka jeng temu bat yaka jeng mut jong kini ki kentin ki balami naka donot ka jong utrai ba e jong e ujiso Ni im hagane ka percay lakha yang ni hagane ka percay ni shong ni sa hagane ka percay ni trei ni yakta hagane ka percay kumnote bangimlong na ka jong kane ka percay ka jing mod hang ne ka long baki Kristan ki ba shisha ki dei kita ki ba don hagata ka percay ka ba kenca men sem ya ka ba lapen kha ya ki da men sem ujong ublay ngikan mau chi sen ya unika dimos uruniam bakrau bat bapau jong ke testament ka batamai uya kendo ya utrai berutrai uong ha unika dimos day ban kap pat yame ki Kristan ki bala khapat ki day kita ki badon hakata ka percay bakan jaman sem bala penkha do men sem ujong ublay ki bomlong naka jong kane ka percay para bangay ba ladang ilas ngoto ba om sempat la khapat yang apa dia pi kane ka long ka kabuksir ka kenta ba koridor bat ka por ka bangin yo ban rung hagane ka percay ka bakan jaman sem kat bangidang don hagane ka percay da ka jeng pen kapat uman sem bokoj gombala pen kapat ya unika dimas hakisngi ki jong utrai ba jong yu jiso bangin yo ya kane ka jeng kapat hagane ka percay ka bakan jaman sem ka bangila ban rung haka kadai lengba ki kecat jong kadeng haki kecat jong kadeng pena ban bread ban IT ban Pynkyntang yala de ban plano yala ki jong ki pop ki jonge ban IT yala de hautrai ban pli ya kadonot ka jonge haka ba uji su ula ban rung haka ban long utrai ukenrat usim jong kadonot ka jonge U Kristan u bersisha don jing ya kane ka percay bat kane ka percay kalsion ya ki Kristan ki bersisha Jisu uong hagane ka jing duwai ka percay ti kalasyon yaki kane ka percay ka bala to hang ne kadai kata ka percay kum magawala ong hakaba usoitan udon ka benta ka bakrau hakaban sensyar ban penya yaka katkum ki buj sinti sianti ki jongo yakaban riam yakaban pon yakaban pengat yakaban pengop khamtam yang iki khon samla haki jing Socialbha jong kata ka percay ka beriampa haga jingim ka man la ka sngi yaki khon samla bae jong ka balang bat ka ri
Ngiyos ngaw ya ka jing shisha bala ya to yang ilang bakirta ya ka jing pen shitom ha ka pertai ya ki Kristan ki ba shisha kala don ka jing pen shitom nadu ki sngi ki jong utrai Jisu ya kine ki senran ki ba shisha ki ba om day nakane ka pertai ha ka ba ka pertai kala pen shitom ya ki bat na pedeng jong ki bala ya lengba ya ka jing ya bhi kadon ka jingong ba kasnam jong ki martar kalong usambai jong ka balang. The blood of the martyrs is the seed of the church. Kane kalong ka jing shisha ka krau ban ngai ngoyo blay hakaba ngipuli haka history ya ka jing yap jong ki martyr lengba ki spasnem ki bala le no ka ba ngo chiang bat ka ba hun kalong ba ki don bon na bedeng kini ki martyr ka ba kentop ya ki khon samla ba e jong ka balang ki don na bedeng ki missionary haka por jong ka jing long samla ka jong ki kila IT la ka jong ka jingim but don na pedeng jong ki bala yap ha ka lengkha mission u John Patton u bala ay la ka jong ka jingim u ba kloy ya ka ban shapen yap but ya ka ban sha set ya ka met ka jong hukum ka do hakaba kitu ki brew jong kitu ki do lenong ki yo ya ka ban ya khawai ngobha ya ka met ka jong une u missionary badang samla ka nungut na pedeng jongi haga na ka por ki ba kloy ban sha sitom na ka bantau trai badu nong panem bai jongi u Jisu polu ong na bala khot ya phi om thang ban ngai henre ban sha sitom ro na ka banta jong ka gospel na ka bantau Chris ngi kan mau hagane ka ri ka ba e ka jongi ya ka ba ki missionary ki lawan ya ka ban ai ya la ka jong ka ep ka bot ka bor ka sngi ka por ya ka jing shakri ha ka ba wat ya ki man sem ki ba corridor ki ba don hagane ka ri ka jongi ki ba response nang kong ya ka ni ka khubor jong ka gospel ka jing panem kumbangi ya tiblang baro ka dai ka wei ka khna kan thai samla nakaway na kinong kandong jong kariba e jong e ki bala pediang yau trai ba e jong yu Jisu hagane ka film ya ka bala penmi daka daki khun samla jong ka balang haga sinot ka ba kila ay ka history ba ya ka jing sha sitom jong kane ka khun samla ka bala long ka jing krku bat ka bala seu ya ka dor jong ka jing long senran ka ba shisha ka long ka ba day ka tu ka jingong ba salvation is free but discipleship is costly at why you blay un say hagin kisngi yakin nabon samla kan tay bat kir senrang ro ki ba kloy ban ay la ka jong ka jingim na ka banta ban shakri o try ha ka pertay uong henrei om di jong kane ka pertay nagane ka thim bas ngotiang ya ka bumapi ki khon samla pila ay kerteng ya ka balapan song nong rim hagane ka lenong bakordor yo ka testament ka batamai kumbang alaong ki don bon ki sembo jing hikai ki bakordor ki ba ai yanga baria pi kham tam ki khon samla bat kini ki jing hikai ki long ki ba bon ka ba kentop ya kane ba kat bangidang im hagane ka pertai ngim long ki jong kane ka pertai bat ka jing hikai ka ba don kam tam ka ba trai Jisu la hikai bakat bangidang im hagane ka pertai kalong ya ka dor ba ya ka bor jong ka jing duwai haga jing shakri ka jong yo trai hagane ka pertai ka ba kenriang bat ka ba mutlak ka jing duwai ka long ka bor bari ka jing duwai ka long ka bangit don kam ya ka bangin pendon kam bat pentrai kam haga jing im jongi hagane ka pertai ka jing duwai ka long utit snam jong ka jing im ki bangai
Hagane ka patai kumba ka dokha kamla ban Klem ka u Kristan u shisha umla ban Klem ka Jingrwai kumba u breu umla ban Klem ka u Kristan u shisha umla ban hagane ka patai Klem ka Jingrwai u Jisu u snauto u Jisu u tip ya ka dor bat ya ka bor jong ka Jingrwai haga jing ka jongo namar kata u penlut ya ka por ka kordor ka jongo hagi Jingrwai haki jaka ki bekerja haki lum ki bekerja haki jaka ki ba uthe ya laga jong ka donot banya sai banya kren bat lau jong ukpa haki Jingrwai uduai ha temple uduai ha snakok uduai ha Getsemane uduai ha Calvary uduai sao po sngi bat sao po mit haka jing sha jing it haswa ya ka ba un ya shem yo soitan haka riklau bat man yo ka jing job haka ne ka thma ka ba u le yo soitan para samla ba ye bangin job ya ka thma ha ga jeng em samla prasha ya ka pop u soitan bat ka pertai ka dor bat ka bor jong ka Jingrwai ka long ka ka bangi don kamban learn nagane ka lenong ka ba utrai Jesu ulahikai daladehe ni kenmau ya ki samla jong ka Old Testament u Shadrach u Meshach ba wa Abednego ki ro ya utrai ki Duwai hakalawar ding ka balatang ya ki u Daniel u samla ba e jong ka Testament ka ba thamai ka Testament ka berim ya ka bangila pule ni Shem balai sin shisngi u Duwai klem jing lerang bat klem jing sitam Persya ya ka anjong gitu kisngi bombet ban mane blai bat ban syakri blai klem jing septing upli ya ki jing khang jong ka ying jong ka jing duai ban duai lai sin shisngi kumbangi ngia teblang daka bor jong ka Jingrwai lapen klem yaki kenro jong ka Jericho daka bor jong ka Jingrwai lapliwang yaki jingkang haka yeng bandi haka bala set yo Paul Petrus bat ki wai daka bor jong ka Jingrwai la walam yaka revival haka kamra ka bahaneng haka sni Pentecost daka bor jong ka Jingrwai bat ka jing pen sle uman sem bakoi ki senran ki jong Jesu kila yo ya ka bor ya ka ban pen khia ya ki bapang kila yo ya ka bor ban ya lap ya ka gospel ka Jingrwai ka longu shabi ba pli ya ki jingker khu jong ka bneng hi hagane ka pertai nimlong na ka jong gane ka pertai na don kam ya ki jingker khu ki ban na bneng hi ki bang ya ban pli leng ba ki Jingrwai ki jonge da ka bor jong ka Jingrwai ki apostle ki lale ki kamba abat ki takla ni yoi hakabala pen pej ki kmat yang ki ba matla lapen yeng ya ki ba deko ya ki ba pang lapen khia ya ki jing shitom bom don dawai ni yoi ka kti ba ya ka bor ka ba pla ka ba lapen tap hakaba ki la dem ki la duai hakaba lapen khia ya ki jing pang ki ba shirkai ki bom don gano ka jing ya rap ka bangila ban yo de tang da ka bor jong ka Jingrwai bat ka bor ka jong man sem kho jong blai Jesu u ong yala ki jong ki senran ki jong bat yanga bat yapi hagane ka por ka bamanta to sharai to duai ba phinom ha ki jing pensoy jong kine ki sngi tongin kan mauro bahaka percay u Kristan u basisha u day ban pendon burom ya u blay hakane ka percay wala umlong na kijong kane ka percay but u try u hikai yang iya kane ka jing hikai bahaka percay u Kristan basisha ngiday ban pendon burom ya u blay but ngiday ban pendeb hok ya kata ka kam ka bangi tray hagane ka percay ngimlong na ka jong ka percay ngidon hagane ka percay ngidon ka kam ya ka bamangingin tray but hagane ka percay u Kristan u basisha the whole purpose ka jingim ka jongo ka longban pendon buram yau blay ha kane ka percay kata ka por ka lajia ong utrai tu pendon buram yau khon jong me bau khon jong me ro un yo ya ka ban pendon buram yame dakini ki kentinu Jesu
ka don ka jing hikai ka bakrau yang i ki badon ha ka pertai ki bom long ki jong kan ne ka pertai ya ka ba ngin pendon buram yau blai ha ka jingim ka jongi kom ki khon balasius pa ki jong tu pendon buram yang ang utrai bangan yo ban pendon buram ya me ka basngsi hagin ki sngi ki bamenta ban yo i ki khon samla jong ki balang ki jong in ka nongba ban na ka ri ga ba e ki jong ya ka ba u blai u la kar khushi ka dei ya ki hakka ba ki la job ya ki jing ya le la da ka long ki exam la da ka long kano da ka buram ka bakrau bat kum churu ula ai ya ki ka kam ka badon buram henry on nau trai ula pendon buram kila penca buram yau blai penca buram hakakam kabaki kitrai bon na pedeng ki samla ba ye jonge ki bala flop ki ola fail haka jingim ke jong ki kadau na ki dau baro kalong baki khlem trai sitom ban pendep janai ya ka kam ka ba utrai ulai he ki lada kalong ka pule ka puthi lada kalong kata ka jing trai ka jing kta ka jonge para bangai ba e hautra jisu tongin sim ya kini ki jing hikai ki ba kodor trai wong ala pendon buram ya me ha ka perthai hatong ila pendon buram ya ha ka perthai neng ya long ka jing pen le rain ya ka kerteng ka ba khoi ka jong jisu la pani ya ka nuksa kumno ban sakri ublai ha ka perthai kumno ban pen pau ya ka buram ka jong ublai ha ka perthai ya ka bau jisu kumala ong ka bau ka do hang ne ka dai kata ka kosmos la ne kata ka perthai ka bau soitan don ka benta ka bakrau kumus kumun nong sanshar uba penyai ya ka perthai barabangai ba e hau trai ngi don ha ka perthai ka bakum kata bar ka kamram ka jong ka long ya ka bangin ya le persha yau soitan bat ya ka jeng dum jong kene ka perthai hagine ki sngi ki bamanta para bangai bai kene ka ktin kaba u jisu ula kren bat u hikai syapang ka jeng pendep jana ya la ka jong ka kam it is finished la pendep uang ha ka ding phna Calvary bat kene ka ktin jeng pendep ha ka ding phna kalong ka ktin ka ba jana itam ka bam don jeng dona perfect haka jeng sakri ka jong ban penim yang aba dia pi hato ka jeng sakri ka jong ha ki kam ki jong ki bangi don hato ngi la ban pendon buram yo blai ka jeng hikai ka bakrau ka bangi yo nakane ka jeng duwai utrai haka jeng dei jongi lembat kane ka pathai ngala pule happy ya kane ka ba uji su ong ngedon ka kubor banai sya kane ka pathai ong kok pa ngala ai haki ka ktin ka jong me God's given message bat kane ka khubor ka bau pau la ai hau kon bat ka bau kon la ai pateng haka balang bat hanga bat hapi ki kon samla haka na ka sngi kalong ka khubor jong ka jing panem kalong ka khubor jong ka jingkramen kalong ka khubor ya ka perthai ka bajot bat ka rem bat don ka jingkramen hau kris don ka jing panem haka ding nau kris bat kane ka khubor ka bangidai ya ka ban ra ya ka ban ya tho ya ka ban pantip haka ne ki sngi ki ba khado hakisgi ki man shua hasua bandon ka email ba ki text messages ki jonge but hasua bandon ka telegraph office but ka telephone ka post office ban ra khubor na ka jaka sa ka jaka laong bahagi to kisngi ka jeng ra ba ka jeng on khubor ka long dau breu barbale ya ka ban like ban yo tho na ka ka hima sa ka hima na ka jaka sa ka jaka don wai breu ubala like ban ra ya ka khubor ka jong sim na ka hima ka jong usya ka waipat ka jaga hasitang lentiu la yo ya ka accident ka shirkai ka met jong baro ka wai ka lamong wala long unconscious hakata ka stage ka bolong unconscious la don kinong yarap bat baula tip breu bat ha baula tip breu ula yam rangba bat ka donot ka bapai kila ya kli u ka ei ka dau jong ki umat ki jong ula ya tho wong ka jingyam ka jonga ki umat ki jonga om dei balat sitom ka met
bala pai bala pra ka men jonga ka jing yam jonga kalong ba ngala klet no ya ka kubor ka banga dai ban ai ya ka bos e mulai ka kubor ka jong blai ka bangi dai ban ra sa ka pertai ko ka balang ko ki kon samla kalong ka kubor ka bom donjing bakla kumbala pha dau ji suhi bad haka ktin ka jongo ni im hagine ki sngi ki bom menta ki ba don ki ne ki jing hikai khla ki jing hikai ki ba wan hagine ki sngi ki bang yo I haki television ki jongi bad ka bangi la yo sngo ya ka bala ya tho bad kini ki jing hikai ki ba kentop ya ki colt lane kita ki jing hikai ba bakla bad kum choro ki jing ya thol pa ba lamler jong kini ki sngi ki bangi dai kam ban long watchful and prayerful ki bangi don kam ban sharai ki bangi don kam ban tuai bangi nom hap haka jing riam ka jong usoitan haka ne ka pertai ka ba kenriang mat ka ba mutlap para bangai ba tongin ra ya ka ne ka khubor ka ba utrai ula ai hala ka jong ka balang baru pai lang jongo ka ba kan thop ro yanga ba ye phi kum ki khon samla jong ka balang hang neu trai u ong ye kini ki kanten ke bas ngau tiang si ka de ngam duai na ka benta kata ka perthai hin rai nga duai na ka benta kito ki ba mela ai hanga ngam duai ba men shimno ye ki na kata ka perthai hin rai ba men sumar ye ki na u boman ka bas ngau tiang na ki bas ngau tiang baro ha ka na ka thim jong ka na ka jeseng ka jong pi habangat penlek jeng bot haki jeng duai ba ke jeng pen krek ya kana ka khubor ka kodor ka blalong ka jeng kerkhu ba ke jeng aiman sem yang ka long ban tip ba uji su duai na ka banta jong la da don ki paralok bariu blai ki bangi buram si kadai la da ki ong duai phi ngi yo man sem si kadai hinre ba uji su ong duai na ka banta ki ba mela ai hanga ka ba kentop ya phi ba hanga ka ai man sem si kadai tungin kan mau ya kata ngi kan mau si sen uji su ong yo Petrus ko Simon usatanu lapan ya ka bantai ame ko matai yo ko hinre ngala duai na ka banta jong me baka jingai ke jong me kan nom do mame na markata onda haba me la kalabha to let ki para ki jonga ya ka ban pen scam ya ka jingai ke jong ki para bangai be hau trai Jesu la dau trai duai na ka banta Petrus duai na ka bantai jonga ba na ka bantai jong phe usotan ukwa bantai kumbatai au ko ya ki khon samla jong ka balang ha ki sngi ukwa bantai ya ki khon samla shen rang bat kan thai ha ka chaka ka ba ki don halaka jonggeri bat sebar laka jonggeri ka sngo tiang kalong banalor ba duai ki kmi ki kpa yang abat ya pi kum ki khon samla utrai Jisu jong u duai haket semane ku mangalong u ya sai na ka banta jong abat jong pi u duai na ka banta jong abat jong pi haka ketika mon ka jong ublai hadu mentau don ban ya sai na ka banta jong abat jong pi what an encouragement kat no kalong ka jing ai man sem ban tip ya kata bat haga ne ka jing seng haga ne ka por ka menta la dau trai udwai na ka bantau Petrus ban pen dap ya uda ka bor ban pen baptis ya uda man sem ba khoi hakaba u Petrus u bala len lai sen lai wat hakmat yang ka kentai bau itu ya trai Jesu kat hadu bus iar unda ken I badun riu hakata ka por ula ken det ben riu per bangai ba e hau trai ngabat phe le seu soitan ula tai ka jing im jonga jong phe hakin ki sni ki bala dep bat ki bala le no soitan ula yo tli phe hakaban tai ka jing im ka jong phi kat bo mon kat bo sngo ba hakan ka pathai ka ba jot bat ka ram trai hakan ka por khot yang ba ji phe bodu kwa ya ka ban tuai kumu duai o Petrus ban pen kop ya kata ka bor ka bo la pen kop hoi bau ba mangiro ngila ban ra ya kan ka khubor ka ba uprai Jesu la ai pateng no pa hangi ban ngi ha ka perthai bangin ra ya kan ka khubor ban percaya ka da ka bor da ka jeng pen sle da ka ding ka jong men sem ko ko ma ka long ya kini ki senran ki jong
ha kasngi Pentecost kum taru naga benta jonga ba jong phi tongin mi naga jeseng ngin lek ban wat yaki batlot ki baswai ki bahap ki bakolon hang ne bat hang tai ya ka ban pen bhapat yaki kum bau Jisu uong yau Petrus bat ngin walam pat yaki naga perthai ha ka perthai ka ba kenja man sem ban pen khap pat yaki balangi ha ka naga perthai bakin yo ya kita ke jings ngau tho bakim long naga jong ka perthai to utrayun kerkhu yakini ki kentin jong ka jings lok naga benta ka buram jong utrai ki trai barus ki sem ubalaong yakini ki kentin hanga barhapi ha ka perthai henrei om ki jong ka perthai amen ngi asoi ka jingdan kat ka jong blei bat ngi hak jeng sekri jungi kane kanong pais ngi pani asnoi jeng kerku bagi khubor wala pen snoi ngi nadu bople bat kakting jong mrei bat Duwai nomba ki Jingrwai Kyrpang bat khamtam nomba ka khubor nomba sakri jong u ai bangin mi ne kanika yeng ka bangantang jong u ai bangin pengkut ngi jeng sekri jungi hakani nok pais ngi rengkat bagi khubor ki bangin lai asno nomba ki sur Jingrwai nungba ke Nongpule khting jong blai khamtam ru nungba ka khubor dari pastor Reverend Dr. B.R. Sohkhia tu ublen ker khu ngi kum ka jing san samla ublen ker khu lang ya phi ki paranong kitkam ya phi ki balai simenta baro ngai khublei phi wei de ke jing ek jong phi man sakri ublei wa phi la palai por ya ka banwan man pendap ya ka benta ka jong phi ngi scam ublei un ker khu phi no ai phi ka met ka bukai bukhia khamtam ka man sim ya ka phinang la ban trei minat i kam ka jong phi khamtam ma phinang la ban nang long ka ki sakhi ka jong trai ha ki benta ka jong phi ngai khublei sin phi pastor ya ka ba phila ai ngi ka khubor ka ba long khubor ya ka ba ngi kum ki khun samla ngin bu ki jing phat khat jongi bat ngin la ban long ki sakhi ka jong u ha ki benta ba baro ha bang im ngisa hani ka perthai ka badap tang di ki jing e pat ki jing duna sudah ngi im ngi trei ngi kita ha ki jing trei jongi ya yang ba kani ka perthai henrei ai pat bangi kum ki kun samla ngi nong ka jing sai ha ka perthai ya ka khubor jong kures ya ka khubor ya ka bangin la man pen sepreng se ki babun ki pat sim ni thu ju blai lumba kani ka YouTube channel ka online service ngila gi kadan ka lat ingi ya ka bangila man le kumta ya ki bagi ki bun ki para bangai ki para mensim ki badan hakanika sor slong khap sor se ki thanong kandong bat sikwe ki jakaru ki la mi asno pasngap ki khubor ya ki boblei Nongkren lungbai pastor ngi kerpat ru ya phi kum ki para bangai ki para samla apena ibu jing Duwai lang nam ta jingsen samla hi barok koi ya bakal ngalak man Pynkyntang ya gospel jong Chris khamshlor khamtam ru bangilong ka jing sai ha ka ni ka perthai ngi pempau ka jing sungu ka bakhraru ya barok ki ba pembiang ni ka program ku jungi ka ni ka no phais ngi ikini ki balai ki recording balai ki sound balai ki jong kam jungi barok kum ka jing sen samlang ya ku balai pi tu balai kur khu pi pinang roi halakas ngi pinang kiu ka liang ki jong kam jong pi barok pangi ai kublai ru i pastor jongi pastor pochna ba rong ka ngi ba senran ngi kan por ngis kam blai ngkur kui pastor pina la man sharai ngi kum ki kun samla ba ka balang hi ba koi por kan ki snong malki in poina ska benta jong ka bawai jong kan ka jing sakri jongi se sen ngai kublai i pi baro tu blai ka jing sup undan kan lambat ngi ai bangin la man long kum ta khubor ya ba ka thim jong ka yut sunday kan ki snam ko ong ha ka parthai henrei om jong ka perthei in penwai ka jing sakri ka jungi ha ka ni ka por da ka Jingrwai ka ba nrius pa at punyo pan nrius pa lai da ka Jingrwai ka barim nrius pa at punyo pan nrius pa lai khijat ko samla ka Jingrwai borok lai di khan lem ka khoras ka Jingrwai ban nrius pa at punyo pan nrius pa lai hading ni Jingrwai askerpat yang sisin pa di Reverend Dr. B.R. Sohkhia in semua membuat Jingrwai lengkot kumjuru pan pelai ingi da ka jing kerku penwai Pertain dap dam jingkelana kut syakun
bên ta mi yang in đã khi chế siêu hà u sai tan sim chính đum u trade don wa luôn khi chợt cứ sam la khi chợt cứ sam la khi chợt cứ sam la Kat ma usip ching dum ka hem ha men ta khi chợt cứ sam la ha bak tem rao yang in da chim lin bas nil kin mau bak ngim day ban shu ku gut hang ta ngin ya tu a u chi su ma un ker siu khi chợt cứ sam la khi chợt cứ sam la khi chợt cứ sam la kat ma u sim ching dum ka hem ha men ta khi chợt cứ sam la don bot ki kam ban tre na maru ken ran kom ju ru na ma jing it ba ka tik na ka balang ru ka don kam bat ka yai wan khi chợt cứ sam la khi chợt cứ sam la khi chợt cứ sam la các ma u sim ching dum ka hem ba men ta khi chợt cứ sam la Bad hakabawai no to ai man ta ba ka jing ai ei ka jong Jesu Christ try kan dab yang ya gane ka balang bat kham tham ya gane ki khon samla jong ka balang ka jing I ba ka jong ublei ubau pa na bom jeu kod kan shong sa hakid donod jong ki bangai hagane ka balang bat kham tham ki khon samla jong ka tu ai ru ba ka jing ya slok man sem ba ko unong hikai unong pen shai bor jong ki bangai bat ka balang tu ai ba ki ne lai hawe ki long Ryngkhlem bat ki to barok ki bala yo snow ya ka ne ka khubor ha ka ne ka por ba kum ki bangai wat la nge don ha ka ne ka potai ngim long ki jong ka ne ka protai bat tulong Ryngkhlem bat kita ki bangai ki jong me ki bat don hang ne hakaleng saudong satlak jong ka perthai ro na do menta bat se do ki bom jo kod amen